Kublai vi baroh ki viewers bat kamtam ya ki parlok dawan hakani ga video ngan wanra biang pi hakbadi bat ka we na ki jingput bana lumba ke jingkop khwai do kha desnga bai gani namar gandi ka ba hit bha mantaw banai ban kamtam na kubata ka laki dro lili pin num pan ju shem pum kane ka laki dro ka ban sapan le kai hakani ga jaka namar gani ga jaka ru kande ka sin ka ban kong ban pen ye le kai ya kani ke jing khwai ka ba he pha ka price bat khamtam ya ka liki draw disngam ko gi pan ba lada pi dang de ki bat mai ha ka video bat ka channel gi jonga wanam klet ban yarap lam yanga ban share like ban subscribe ka jing kop khwai do kha ka bla panyai de iba kan jai thong ni lung ksha ban I ho phnyo ta ba srol rengkat bat ki parlok ketika kan de po mau lengat pung jong I kong rismolin pengrup hawa jaring is khasil district ban nakbanta ketika jingkop khwai do kha kador jong ketiket kan de tang khatsan spa shiru yang wei khwai katarik kan de la arp artarik banai ba phra ar hajar ar phanriu kapor ban sedang khwai kan de khandai steng man step bat kapor ban kut kan de sau steng chanmiet ki price kilong kumni first price unyo khatsan lak tangka second unyo saulak third unyo arlak bat ubasau silak basan silak bandriu silak banyeu silak papra silak bakhandai leipojar bat bashpo nang yo shipo hajar shisin baladam ki price kirwan kim dei ban thut ya gi kop khwai do kha pat gi kop khwai do kha kan ya be shakhamat namsha ya gi banabar banwan di jingdi ha ga dei ga jaka klam do yo jingbet Ansha banbu jaka da uding lene usit haka arpoi terik benai bapra ajar punriu haka por khat arbeje no phari singi ban in ai por shikenta banweng no yagite balada ki rawan ki penken ya kapor bu jaka ngin sambai dagi temporary sticker ban nakamta ki wei pada ki parlok rawan yo lese phimyo ite ki price ki bahaya shakhaman ki don ki consolation price kata nadu kabanukong hadu ba arpau undang yo mar sawajar tangka Shirwang lani wei uparlok rawan ban en shimjing tau ya baroh ki jai dok kha lai no ka silver cup ban omsha ban sajing bam ka bam pade ki pot khwai nalor ki dok kharim en the dok kha khat ar quintal ha ka khlai trik banai ba phra jar phundiu ha ka porman step ban endon ru kinong diwi diknyang ha ka te ka sing ban naga jing tip bamnia philar ban phone ha kini ki number ki badon ha kini ka notification Bat khadu na kebentai ki parlok rawan ke jingkop khwai hakati gasngi ki don santali ki pung ban nagliang jong kinok penyai ru kin penyele kai lani ki pen khwai habro santali ki te ki pung tikum ta nagliang jong kinok penyai ru om tang ki ai yang kani ke jingkop khwai shai ki parlok rawan henry ki la pen kre ru na kebentai ki paj ba ki bobun balang ki baju sngotanat ban simbenta yala ki jong ki no sip kata kabadi kala kidro hakate hi ka singi ka jaka kande po maulungan ka hapung jong ikong rismilin pengrup hawa jaring iskasil district kata kabadi hak arpa artarik banai ba prajar punruhi kabla penya dei ba kanjai thong ni longsha yopnyo rengkat bat paralo in mar kata kapor ban penyele kai ketika lakidro kande hak por lai budget tik mo sama ki price sampai ya ki price kani kani ka sin ka bankong hapo East Khasil district hoit kala jiateng hapo Eastern was Khasil kata hapo kenshi umsut hakaba dang sudap manha kini ki tayo balada kata kinong penyai kin ai da ka brand new Tharrox 5 doors lani da ka alto keten harangkat bat ka alto keten lani da ka pisa arpo sanlak tangka mo sa chisin First price unyo na brand new Tharrox 5 doors bat ka alto keten lani ka pisa arposan lak tangka ubaar unyo da ka brand new Celerio lani ka pisa sanlang balai unyo da ka brand new alto keten new generation lani ka pisa lailak sanpojar uba sau undang yo da ka alto keten barim lani ka pisa arlang bat ubasan unyo da ka brand new scooty lani kapisa silang yagi tiket kan mau bhai barabor phisat kali ya kane
hatu PD online Henry yaki tiket di bet hakate kasngi mo hakate hi kasngi kata arpo arterik nai bapra arajar arpunriu ngin di online mo ngin di online kila ong kini ginong penyang but nakumta ginong job pade an I por 10 minute ban wan shim yaki te ki price but lada slam pade en pen lekai no dakawe ban hakate kasngi en pandai ru yaki LED screen hagi jaka ban penyele kaya kenikala gidro ban baroh kinong tit laki dro kin snobha ban kongu ya ki volunteers baru ban kin penyeng kali hagi jaka ki balabu ban nagamenta ka dor jong ka tiket jong ka tiga laki dro kande arspa asan po si tiket ban san spa artili tiket tang katahi kublai shibo